ban ïalam ïa nga sha ïa ngi ka Cooperative Society, khamtam ïa baroh ki member, bad ban ïoh kine ki training bapher bapher. Ynda ngi la dep process ka ngat, ngi donkam ïa ka ïew. Ha kane ka ïew ngi donkam ïa ban leit kylleng kylleng ki jaka. Hynrei mynshuwa ngi kham duna ka ïew. Hynrei hadien ba ngi kynduh kine ki paralok na poh, ïoh ki ïew kaba ki ïalam lyngba ïa ngi sha ki exhibition bapher bapher. Sha Shillong, nangta sha baroh, sha Guwahati, sha Dkhar, sha Mumbai, sha Kerala. Te mynta ngi sngew ba ka ïew ka la kham miet hi. Ki jingeh kiba mynshuwa kiba ngi kynduh, kaba khamtam eh ka long ka rukom ri ngat ngim pat da sngewthuh bha. Hynrei hadien ba ngi ïa kynduh kine ngi lah ban ïoh ki training bapher bapher. Ki jingeh kiba bun ngi kynduh, ki synduk ruh ngi duna ban ri ngat. Nangta kine ban thied ki machine ban process ïa ka umngap ruh ngi dang duna. Hynrei mynta ngi la ïoh kato kane da kaba ngi lah ban die ïa ka ngat, ngi lah ban thied namar ba ka ïew ngi la kham biang. Ha u snem 2008 ngi don tang 30 tylli ki synduk ngat. Mynta pat ngi don haduh 130, 140 tylli ki synduk. Te ka jingpynmih ka ngat ruh mynta ka la poi sha ki ton hi. Te ngi sngewtynnat na ka jingdon jong kane ka office kaba ki la ïalam lynti ïa ngi. Bad ngi sngew ba ngi la kham kiew shibun.